New Trap Integrated Territorial Organization HITO lingbao ba donbok dekhar President klapen pau ba Special Intensive Revision SIR ke bertemu penterikam dengan Election Commission of India ECI ban penbet renti yagi Electoral Photo Identity Card laniki EPIC Ulang bag SIR ke bu Jingma ijai benri Riewlum namar nak hukum yang ke syari dangshen long baya ke EPIC laban Aplai lengbau Aadhaar buat ki Bangladesh iru kiyo yu Aadhaar shushu ulang ban liang ke organisation shen kan ekran buat BDR Tiwari IS Chief Electoral Officer ke Jylla halor kimat syaban penterikam ya ke SIR ha Meghalaya halor ke bentai ekran badan kinong sungsdong ki cekak kaput bagi perekam ardli ki EPIC ubadan bag ulang bahab ban pejbenya bagi nong Assam kimdai ban yo ki EPIC na Meghalaya bagi nong Meghalaya ru kimdai ban yo EPIC na ke Jylla Assam nolor kan ye ulang bakatrat election ke Sarkar Jylla kadai ban panru ki kot kisla de ki hima raj ilaka berang basnong bat kamlong ke bayhab ban apply EPIC tang na ke Aadhaar ulang bu usnam od kerteng ban yo EPIC ha ke Jylla kadai ban long du usnam khat khandai spa nyu puar te ya gabnung kom chap hi ni laktip ye ka SIR kum kata ka Special Intensive Revision kani ka SIR ni de ban ya shai ba kamdei ka badang mentah henry kani kadai ka bala ladangi khen kani kandai ka ba khat ka ba ki revise ya kum ba khat sausien na du usnem ka khandai spa sam arsan punrio ter hadu ar hajar sau bat mentah ki le bang hone u ar hajar sam bat ye mentah hi ke ki shagle ye kani ka SIR de na mentah ba philachi iman ko por hagti ki por ki bala like kum diki khandai pusan haulan ar hajar isat don ar teliki EPIC way brew don ar ki EPIC te ka sarkar India hi ka shimba ban detect ye kini ki ba bat EPIC ar lai bat ko way ru ban te lakam ye kani ka jing don EPIC te henry ni nala phai ni ngam chliu ni ba hatu balai ba kani ka SIR ni dang ye kran ye ba mata khatlai snem manchwa nomor ba ngindala study ngindala petpat ngilap ba kani ka SIR kam shimte kandon lani kam don re katkum ke jingpek ke jungi bante la kam yuta u foreigner ban wan hang ne hapo Jylla jungi ban yo soke ta ka EPIC la dangi pek kai katkum ka datang ngan sukai kindian ho ar hajar khat prang kam tam hakini ki general seat mo ko ba penthorum khnra West Shillong South Shillong Phulpari bat ka raja bala How ar hajar kat pra ka total votes ka de ar pu ar pras pa shpo ta how ar pu lai pat ko poi hadu ar san drus pa nyu ka ba kanet change kalong hadu plus ar hajar nyos pa kandai nyu approximately te habar Shillong ka de kaduna hasab Shillong ru kaduna ta phal kam hagaro hilsu ka kio kumba shejar mes pa drupo but ye kata ngakran ye kanet change pat hapo raja bala ka de 1000 6 san ka total kadai plus prahajar lai spa sopui te katkum ka jingi ilingba kilat patai ko bor lingba ka jingi alam ko BJP ni smo ba kani kadai bet mar ba kadon kata ka konflik mo baki mante la kam ya kita ki deki we kita ki jatnyam ka bangam ko ban penpau nomor bor ko ka partai ka tipi ya kum kino kita ki jatnyam mante la kam ring andala pit ba pat kum hapo ka Jylla jungi ngami ira ba kan don kata Henry ngai ka bu Jingma nomor ba katkum ka tu ka ruling la da kamdei ka ruling ka bakhadu ning ba ka Supreme Court ki ong ba ling ba Aadhaar la ban yo ban apai EPIC te hoi kamla ban len nomor yangi hangne hapo state jungi la dangi don EPIC ni Aadhaar Henry ka ba ma pat kibriu ki banabar ki bamdei no po ka Jylla ki yo sok yo utau Aadhaar ka nong Bangladesh ru yo Aadhaar ka ni kata bangi ngile kum ki sang ki bangi shat lap je kita ki original Bangladesh na ka por haba ni bat ni check ni lap bagi don ki Aadhaar card te mdei tang uta unong Bangladesh wat uta foreigner le ne upareng ru atin ye kata ka citizenship ling ba Aadhaar te la da sim hajala jungi la da sim ling ba Aadhaar te ko ka bu Jingma kam tam ye kita ki badi ki foreigner le ne kita ki bamdei ki trai Jylla to sakoi ni de ban ya shai badi katkum ka article la spa arpusau jong ka constitution jong ka India section arpui lai nomor ba ka Representation of People Act katun spa sanpui kanika Election Commission of India kadoni ka special power kam dadon kam hi ban panjing bit na ka sarkar ban le ikini kai tana kaleng ko jungi min seli kan do but he jong ka Election Commission
BDR tiwari ngin ai ke jingmut ngin sapen kan mau ru ya katu ka PIL ka ba i la i jor de i ba martil an majau bang kwai duar blai hatu kopor ila keren ya kata ka asam kot ba hatu kopor makla approximately kiwan kita ki bamdei kita ki trai muluk kumba lailak ki pau kerteng ngin pen pau ya kata ka history ka jungi hakmat ka jongki ngin ya keren ru ngin pen pau ru bari ba hakan hakabamenta ba hakit por ba ka sarkar India ka mention ye kata ka unique identification lane yo panwanra yo ta Aadhaar po ke Jylla ke juni hatu ko por ni ya khiwen ngim tre chadan ko ngin pen pauru namar hantu kadon kane ka kot ka bangi la yo ngidon bentaru long ban ye kren yo ta unique identification namar ya yo uni Aadhaar ni la dengi kan mau ka de hatin ka jingja jong ka to ka thama Kargil war kin sami kini ki ban pen itho yo kata ka unique ID jungi wala ngidon kita ki khat santli kita ki identity ki bangin itho kadon ka jingi ya kali ba balai dang dong kam yu ta UID te kan sami kan ek Aadhaar te henry nakaliang ko jungi ngin seleji kondo ngin sa yakran bat ngin sa pensyairu bat kamtam ngin pemparu ya kata ka jing ang not nandu gini ki por kinong kita ki political leaders jungi ki pala lek nong ne sa partai bangin yakran di asam okot bat ngidi ban ya syairu ba ngidang don ngidang yo Jylla ka kena sepak new puar henry ya gani kasar la penderikam nandu kumang akran menendu san puar san pendrio ter hadu arajar saw tenadu new puwei patla hatu ki te ki badang don asam kidang don ne bangide ban ya syai nomor kamtam ki basa borlar bopli nomor begitiang yo sarkar asam don ki betiang sarkar Meghalaya ki bat arartli ka epika tengide ban ya syai bangide ban pek nem bon monitor ba asam umde ban don epik ne unang Meghalaya umde ban don epik asam khana bangin la ban te lakam ba intipri ka population lum kumta utei u bar Jylla u badon asam anchpui ka nuksa ka ka bajia wadla kam dei ka topik ka baya dei ka vote ka bajia man kan ni uta u dei jai rabha ulet represent ban yale ka ya kata kanja sport naga kota jongka Meghalaya andre ndala check pat UST ude naga po ST asam te kum kita ki long ya haban ya kendu ni ban keren ban ya haban peniru ya kita ki documents ki bangiyo ban ya kata ka loopholes ka ba ka sarkar Jylla hi ba kamla ban te lakam bat kamla ban pekngor pat tang lingbau Aadhaar mla ban pedang andre ki dei ban yo ya ki kot na ki hima kirat ki laka bat ki darbasno ya ka SIR ngim da dei than ban tiang hadu kata namar ngoi pi kan ni kila de practice na ba nadu khalaisnan la kan ni la along khalaisin ta ya kan ni habaki sedang nadu san puar hadu san penyo kabumut ki shimbe ya katu cut off kan ki cut off be tok katar haden bengi yo ban research wala katar ngim dei ban kan sting namar ba ki ong ban shim ya kata cut off yar nadu arhajar san henry ngi dei ban pai ba ban ya kren ba ya ka cut off yar hi hapo ke Jylla Meghalaya ngi dei ban ya shai kumbangal ong ipi meneng ya kandu bu chief jong kan ka commission jong ka chief election commission jong karin jong kan ka kubala khli to ba da BDR tiwari ngin ya kren be naka 72 kan namar ngi dei ban sung thu ta ladangi kren ya kumba ong pi 2005 kamut kan bu Jingma ngin balingang hapa ban pa mene ya ka PIL jong iba en majaru nomor ba ni sung thu ka asama kot ka kren kumno but dakani ka lenti dakani ka kalat ngin shim ko bu ko ba ngin ya tai ngin ya kren bat ngin pen sngoru bai ka cut off your namar ba ngi tiang ki ki badang ret pa tingi happen ya kam shadien ban detect you ta illegal immigrant ubadan hangni hapo Jylla jumi Katkum ka to ka ngan supai kan der men kan dang shan ka tu ufle you know naval officer dang sha pompoi kot kun to lengba kini kilat thai khor te ngin lai kran ni kan ka ar nei nam kum pi ong mentan kamtam kini ki jatpendriu ki jongi ki haba ki shonglok bat ki wei kita ki jatpendriu ki yo lang bat ke epic ki la long gum kata ka identity lan he kata ka green card yo bar Jylla te nakalian ka jongi ban haw ngim lan ni kata wat teng menta ndei tang ba ye shong kha shong man henry ka ba kham suk tam la da pi da kilat thai ko bor kamtam nga dik na ka jat khar ka ba suk du bangan ai ki bar Jylla ken ai jat khar ki yo ya kata ka epic card
da udai no shushim bet ba udai Dakar namar kila shim bet Dakar ta teng dalak pendap kumne kumtai hapo hangni hapo DC office nani kishu ai bereja Dakar kila ai kai klam da cross check klam da yo ya kata ka jingtho na kikni na kata ka dorbar kur na kata ka dorbar snong ban pensisa bokni udai ta trai mulok wadla kakta ru ye ka korjungi henry kata ka dikajing sha ngamdei mangakran manga henry kimi hakilat pathai kupor ki bapher ba PPE pisaki te bante la kam ye kini ki barok khnang ba kini ki ba donru ngin ye kondu bangin ya ter bangin ya tai ba ye kini de ban pendu ba lada ki dei ki kwa e kata epic kumni kumtai ru karai hi lada kimi kumanta kumba phi ong mentan ba ki yo lok da ki yo lok do ta u khan la ne do ta u kumar na u tai u wan ai bi chaka kor ki we ka tu ka shong pat ha ki kane ka ECI ka dei ban shimlang ya kini ki certificate na ki dorbar kor tang kum ta hila ban te la ka lum kum ta hi la da pingi shania tang ki ECI na mar ka ECI kan ong bet ba Katkum ka article jong ko constitution jong kari India you have a right to vote you have a right to contest kani ka tai mo tanre habang ngidon pati ka unique history jong kasila jong ngidon ka an ka kondon ngidon ya kata ka riti ka dustur kidon kampat ya kata ban penitho lingba kita ki sernot na ka dorbar kur baki darbasna na kwa ban kuntu shabaro kini ki kur ki parado persnam jong ko bri nyotrap ba phide ban pengor bha ya khamtam yi kitu ki ba shongkha shongman dagi bumde ki parado persnam bumde ki parajala ki ba shuwan huni tang ban yo ya kata green card ba phide ban petnor ba lei la i ka nuksa teng kita ki hazarikar gi kala jarwa lane kita ki bobde ki khan kita ki muslim kita ki abdul haq ni kita ki kala ki khor ba pher kumski bala kita khar gibi am gini no habro khot ki kor teng i identify ne umtai ndai banga kun tho i kor ndai na kun tu yi ki kor ki badon hakbri nyo trep batong in trelang in ye pet ngor lang namar bangi don tangane kari idon tangane khando basya ada kini ki ba kiwan harata tang ba ki yo ban adob la ri ko ko kor ire ban sunthu pat bangim dei ban pendu ye ka hok hoi la dangi dei kita ki khon kristan la dangi don khando kan yamru kum ka jing ibri mi de ban ye tan rei ngim dei pat ban compromise khando basya ngim dei ban compromise ka hok la jok tatang kata hinga kuntu pasu baha ye pet ngor ban yada ye kari ba ka jek ban reu kata ga dei ka wei kalat ban i ki kari ba jek ban reu ta ka batte la kam bat ban pi kinti ko dei Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya